Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai Pibaro kinigilong ki khubor bam dagasngi ka 5-star Meghalaya ka de kamat trekam na ka manifesto jong ka Congress ka baladep jerker tengya ka bala pelat du President kaseng MPCC uba Vincent H Pala mene ka khandai trik urimpang arhajar arpulai ha office Congress Bhawan. Uba apala habayakren bad ulat pathai ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kalabsu santli kimat yalap election ban pentrai kam nada kawan hakabor. Ka Congress kalakular ru ban penbhai ka jing trai kam ha katanat boarding ka ban la ban pelat ya ka jilan na ka jing sya pelip boarding kha. Uba apala uloong baka Congress kanwan rakian ki polisi na ka bentaban pelat ya ka jila na ka jing keduk kam ki samla bat ban wan rakilat ki linti ban penti kena ba way ulane ka samla naman ka way kalong yeng kinyok kam. Kamat baar baka Congress ka kular ka long halor ka jingbom dan ki kam ki jam ban nakaliang ka parti kala kular ban penyok kam haman ka way ka telong yeng. Ka way kamat ka long ban penkup bori ki long kemi ne ki kenthei yathu uba pala. Nalor kita kimat laban rap kamat kular election kalawan ra ru ban shimkhia bat bante lakam ya udrong ha ka jilla ban pelong ya ka jilla ka balat luit na ka jingpendon kam ya udrong. Kamat bakongsan baka Congress ka kwa ban rat ya ka jingbam sam ka balak ta bha ya ka jilla ya thu uba pala. Ta ka way na ki 5-star campaign jongi ngide ban penduk ya ka bamsap ngila perkat ngila plan bha ngila I kene ka pentron ya ka jingyok jingkot ka pentron tron ya ka ribat ka jai bru jongi ngila perkat bha ha kono korkom ban pembiang ikini kade be fiong ngila perkat bha ngila plan ro la kumno ngide ban penduk ikini kamdon jing la ni ki penduk lada ngi dalade kinong mi khamat nginam korop kiwe all will fall in line tengah try kamdon jing ngila perkat bha ngin plan ngin penduk don kam ro ya kini ki plan ki jing perkhat jengi ban penduk ya kene ka jing bamsap ka campaign ni don ka campaign committee ha ka campaign committee ngala khot ya babon ki candidates ke jengi babon ni candidates jengi ki ong bangim dei ban khot bru bon na bar mar ka ktien ka thlek ka jinglut jing sep ka por te kum ka long mentang athrai ngin khot hi kum ya ka prian ka kan thi yo sashi thoror bat kiwe ngin penduna ki bawan na bar ngin khot tangkat to kan hasor bat ngin pendon kam ye ki local leaders ki badon ha ki snong ki thau mar ki bru kin nge kin senia ya ki local leaders ban ye ki to ki bawan nabar anga trai kamde ka ba ban pawan dur kum kalong menswa namar ba ki leader ki la ban phet henry ki nong kershan ki voters bat ki pajba ki babon ki ne tengah iba kini ke jing pet jongki baki pet roh kapor ke babiang ngidang yok por hi ban sing ban pensong thu ban ye flu jing mot ban plan nam ta ka parti na iba ngim da don nong kong ngadon ke jing singau diau ke jing singau du men sim andre de ke jing duai jongki babon ki bru nam ta ka kongres namar ki singau thu la ka kongres ka tlot ka jai bru ka tlot ka niam ka jing ngej ble ka jing mane ble ka yok ka kot ka tlot tigi bon ha ki bru ha bangalek keleng ki ong ni duai nam ta jong pi ngi duai nam ta ka kongres tenga ngej scam da ka donut ka pas scam bat ngachania teli ba nga I kom bolong mentang ngimdo jing kermen ngi le bha jan man le ki jaka te ka jing phet jong kini ki perlok ki babon ngam kenor ka don hi ka jing do nong kong re kom bolong mentang ngi la kambha ban ni ketu ki por pe ki don bat ngi ka campaign jongi menta ka kongres ka fair na barabor ki campaign na marba ni khamle low profile ki campaign jongi na bar ngi iba tang chule high profile ka jinglut ka bajor bat ki bru jongi ki syathit kata ka daw ngi pendunai ki meeting ki bahe ngi penbon ha ka balik door to door campaign ngi pendon kami ki long kemi ki samla bat ya ki rangba ro bakin lek campaign na kawai ka ying sakawai ke hing ban pensong thu I ki pajba te kat kum ki jongi I jonga nga I kum bagalong menta ka campaign jongi lomba ki unit ki bafer ni la le bha ki babon ki konsensi kata ka daw babon na ki konsensi ba ki bru ki ong ba kongres ka plot andre ndala dep file nomination ndala dep ka scrutiny ki bru ki I ba ni don ki nong kershan hajan man la ka jaka
artitin bah ka campaign jongi kan long khambha bani kiwe ki ba show off ki don pisai ki pen i ya ki advertisement ki ba per ki pen i ya ki film ki ba per rengi pat ngilei be sopai ba ni sania upai ba ka campaign jongi kumbolong mentah kali direct ha upai ba